Ki paidbah nongñiah kali ha kine ki khyndiat sngi hadien ka jingwan hap jong u slap uba jur kaba la ktah bad long ruh ka daw jong ka jingtwa jong ki surok kali, ha kaba ka la buh jingeh shi katdei khamtam ïa ki kali kamai kiba ju ïaid man ka sngi. Halor katei ka bynta u nongthoh khubor u la ïoh ban ïakynduh bad ïakren bad ki katto katne ngut ki nongñiah kali kiba ju ïaid na katei ka surok Mawkyrwat Nonglang Mawmairang Rangthong, ha kaba na ka liang jong ki ki la pynpaw ba kane ka jingtwa jong ki surok bunsien ka la ktah ha ka ïaid ka ïeng namar tang na ka daw jong ka jingsniew jong ki surok ïa ki kali ruh man la ka por la hap ban leit phah shna sha ki karkhana. Ki la ïathuh ruh ba ka jingkhoh ne jingshah khlong noh jong ki surok la ïohi ba ka la nang sniew arshah ba lada ym lah ban leh ei ei ha ka por kaba biang, wat ki kali rit ruh kim lah shuh ban ïaid namar la dap sa tang da ki thliew ki sar. Sa kawei ruh ki la pynpaw ba tang na ka daw jong ka jingbymbiang ki nala um, khamtam ha ka por lyiur, ba bunsien ka um ka tuid beit na pdeng surok bad halor kane la ïohi ba ki surok ki la nang pynsniew. Kumta na ka liang jong ki ka la kyrpad ïa ki bor ba dei peit naduh ka office jong ka tnat PWD lem ruh ïa ki nongmihkhmat jong baroh ar ki constituency ba kin sngewbha ban shim khia lem halor kane ka mat, da kaba thaw ki lad ki lynti ban pynbha noh ïa kane ka surok Mawkyrwat Nonglang Mawmairang Rangthong. Ngan chi driver, nga dei driver na Rangthong, kamai Rangthong na Association Rangthong. Te man sngi chi ñiah, chi ïaid ne kali ne surok ne ñiah kali katno jong shem jong eh. Te kynduh kan phi lem ne de. Sngewbha phin ïa kit khia lem bun ai jong ïarap lem surok. Namar man sngi chi ïaid ne surok. Jlai Mawmairang Jyrselar ha Nonglang. Katno ka jong sniewbok rukom duh kamai chi ne, jaka chin lar ar trip, chi lar ar trip namar tat ne surok kham bam por kata kata de. Te lyngba kynduh ïa phi de ngeit bu chin sa chot na surok u bha. Te chi man kamai man la sngi ban ïaid lyngba ïa ne surok ane ne. La khamtam la Rangthong ruh da lar Nonglang. Ne surok sha ka sniew sha ba palat. Khamtam por la jur nan manaw. Ha kaba ki nala ïa ki bon man biang re jinan te. Ka um ka salat bela surok te. I thlu i sar ki la long de nani ka surok la long nana thlu phot. Te jan chi ki nongñiah kali chi chem bu chem ai chi cha khamtam. Chi ki kali kamai chi beh bun beh trip beh kamai teng teng bon hap ki kali hap beh ñiah beh stet te ka wan sa ki ong jot ki kali. Namar ba ka surok la sniew sha ba palat. Bad ka kata ka ong jot kali ka wanrah ka ong duh nong na chi. Namar ka da bha surok tat teng teng la no chok pha chok rung karkhana kali de pha chna hynrei ka ong sniew na ka surok lem na u lang. Bon bon lui bon lui pneng chita chiau cha bun. Di sa karkhana bun pha chnoi kali chi khnang bu kan kali chi kan biang kan num pynthut ha ka chat ka cheng chi. Te na ka liang nga kum u nongñiah kali nga kyrpad ïa ki bu de bun cher bu khmih ïa surok ïa ka PWD department. Wat khamtam ïa ki nongmihkhmat jong ngi ba kin sngewbha ban ïa chir lem na ka bynta kine ki surok khnang ba kan pynsuk ïa chi ki nongñiah kali bad lada chi kyrkieh kam nani chi bu chi kit nani passenger ki man en kam kyrkieh bun i thot dawai da ïa ki hap beh kyrkieh bun lar kloi jaka sumar kan chim por ïa rat ne chi.